Kubor nakaslem jong Nongkyrshan Hima. Returning Officer ka Shillong Parliamentary Constituency USC Sadhu haka khandai tarik Jaïaw ulapha ada ka shithi panjing penshai sha President ka Voice of the People Party uba Ardent milabasaya moin halor ka jing ujor bah ka mit jong ka Prah tarik Jaïaw kat badang yat ka Jingïalang yalap election jong ka National People's Party Jaïaw kiladon kibrio ya kibala keno baki de Nongkyrshan ka VPP kibalawan ban penthut Usadhu ulaong bakita kibala syak keno bagi de Nongkyrshan ka VPP kila Pyrta bat hadin katu kat ni lahap ban pensangi no ya kate ke Jingïalang haswa ban kut hakapor balabu. Returning officer ula penkan mau bala penjari ki kendon ki bayade bat ke election lani ka model code of conduct nadu ka khat handriu tarik leber. Kat kum kite ki kendon usadhu ulaong baki sengsan perthei bat ki kertong ki de ban pentikna baki Nongkyrshan jongki kimdei satya ban penthut ya ke Jingïalang jongki weipat ki sengsan perthei. Namar kata usadhu ula aipori uba Ardent haduk ka khat ar tarik Jaïaw bon ai ka Jubab. Balei omdei ban Leit persya ya u hapok ki kendon jong ka model code of conduct namar kate ke Jingja Jaïaw.